khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U General Secretary ka Khasi Students Union Seng Kmie u Bah Donald V Thabah u la ong ba ym dei tang ka seng KSU kaban shim khia haba ki paradoh parasnam ki shah thombor ha Manipur, hynrei ki MLA ruh ki dei ban hiar sha Manipur ban ai ïa ka jingpynshngaiñ ïa ki. Haba ïakren bad u Bah Donald Thabah hashwa ban sdang ka General Executive Council ka KSU ha Jaiaw Shyiap Lum Pyllon Community Hall kaba la long mynta ka sngi ka 4 tarik u Ïaïong 2023, u la ong lada ka jingïakajia kiwei ki jaitbynriew kum ki Assamese ne ki Mizo la ïohi ba ki MLA jong ki ki wan hiar sha Shillong, hynrei lada jia ba shah thombor ki Khasi ha kiwei pat ki jylla ym don ba leit ai mynsiem. Kumta u la kyntu ïa ki MLA ba ym dei ba kin shu peit tang ïa ki constituency la jong, hynrei ki dei ban peit ruh ïa ki paradoh parasnam haba ki shah thombor ha shnong Khedagor kaba hap hapoh ka jylla Manipur, namar ki don ki jingrit mynsiem haba ki Bengali bad ki Meitei kiba wan kyntur pud ban byrngem beh shnong ïa ki na katei ka jaka. Kine ki jait jingjia ki dei shu jia na ka por sha ka por hapoh Manipur. Te ngi i ba ka jaitbynriew jong ngi la ka dei hapoh jylla Meghalaya ruh shah thombor. Ngi peit ha Assam, Barak Valley, ha Mizoram ne hapoh Dima Hasao ne, bad na Manipur ruh shah thombor na ka por sha ka por. Ngi ban kren specific ka jingjia ha Manipur, ka dei ka jingjia kaba slem. Ba ka don kane ka jingdakhol, kane kata ka encroachment ïa ki jaka rep jaka riang ki jong ki ha kiwei pat ki jaitbynriew Bengali, ki Meitei. Te mynshem snem kane ka report ngi la ïoh bad na ka liang ka KSU, na ka liang ka KSU Seng Kmie bad kumjuh ruh na ka liang ka KSU Barak Valley Circle, ngi la leit ban jurip hi ïa ki shnong Khasi kiba don hapoh ka Tamenglong Jiribam border. Bad ngi la ïoh ban ïakynduh ban ïasyllok bad ki riewpaw khmat jong ki thaiñ shatu. Bad ngi la ïoh shibun ki inputs ba kano ka rukom kata ka encroachment ka wan. Te ha kaba ïadei bad kane ka phang ngi lah pynbeit mardor namar ngi la ïoh jingtip ba kine ki la don naduh ki snem 1930 tam. Naduh ka por ba synshar ki Dohlieh ki Khasi jong ngi ki la don hapoh Manipur ha kato ka jaka hi. Te ngi la leit noh shapoh Imphal bad ngi la ïoh ban ïakynduh mynshem snem ha ka 6 tarik u bnai Jymmang ïa u Myntri Rangbah jong ka jylla Manipur, Biren Singh. Bad haba ngi ïakren u la ai ka jubab kaba long positive ïa ngi ha kaba u la thoh memorandum jong ngi, u la ai ka notification ïa u DC jong ka Tamenglong ba dei ban kyndang noh ïa kito ki kiwei kiba wan ban buhai shnong, kiba wan ban dakhol jubor ïa ki jaka ki puta jong ki Khasi jong ngi kiba shong tu. Hynrei hapdeng kata ka assurance, ka jingkular ka jong u Chief Minister jong ka Manipur, ngi shem pynban ba ha kine ki khyndiat sngi ba kata ka jingdakhol ka dang ïaid na ki por sha ki por. Bad ka tnat forest ruh ka ju pyndik na ka por ruh ka la sdang ban buh bad kine ki signboards ba ïa ki Khasi ym shah re ban pyndonkam ïa kito ki jaka, hynrei kiwei ki jaitbynriew ki ïoh ban pyndonkam ïa kito ki jaka. Te mynshem sngi ka la don ka jingïakynad hapdeng kiwei ki jaitbynriew, ki Meitei bad ki Naga ha ka shnong hi. Bad khyndiat sngi shuwa kata ka la don ka jingshah ktah kti jong u waheh shnong jong ka shnong Khedagor Khasi Village. Bad ka la don ka jingbyrngem byrsit ïa ki Khasi ba ki dei ban mih noh na Manipur ban khat noh sha Meghalaya. Da ki katto katne ki briew kiba dei ki jaitbynriew Meitei bad Bengali. Te na ka liang ka jong ngi ngi pyrshah jur ïa kane ka jingleh bad ka jingbym shim khia jong ka District Administration lem bad ka sorkar jong ka Manipur. Bad ngi hi na ka liang ka seng ju peit na ka por sha ka por ïa ka khia ka shon jong ki paradoh parasnam, da ki don shaei shaei ruh ngi buh kane, ngi la ïakren bad ka All Manipur Students Union mar shu ïoh jingtip shi sngi. Ngi la ïakren bad kine ki seng ruh kiba ju ïatrei lang hapoh ka North East Students Organization. Ki la kular ban shim khia ïa kane ka issue, ban ïakren ïa kane ka mat ban pynbeit. Te na ka liang ka seng ngi dang ap ïa kane bad lada ki jaitbynriew ki jong ngi hi ki hap, kin hap ban ïai shong syier, kin ïai shah pyntik ha katei ka thaiñ shatei, te ka seng ruh ba kan shu sngap, kan shu ïakren, kan shu kyrpad, kan ym lah shuh, hynrei ka hap ban shim da ki sienjam kiba kham tyngeh. Na ki paralok jong ngi napoh Manipur ki lah ban batai bha ïa kata, ki don ryngkat bad nga hangne. Te hynrei kaei ka jingkyntu ka jong nga ka long ba ym dei tang ka KSU ba dei ban shim khia ïa kane, namar lada ngi peit lada ka don kano kano ka jingïapher hapdeng ki jaitbynriew, ki jaitbynriew ki Khasi jong ngi shane, la ki dei ba ki long Assam, ngi ba ki seng bhalang bad ki politicians ka Assam ki wan bud sha Shillong. Ka dei ba ki jaitbynriew Mizo ngi ki wan mynta ka por sha ka por ban shim khia. Te nga sngew dei ba ki nongmihkhmat ki jong ngi, politicians ki jong ngi kim dei ban peit tang ïa ka constituency lane tang ïa ka vote bank lane tang ïa ka shuki hapoh ka sorkar Meghalaya. Lane lada ki don shisha kata ka mynsiem ban ïeit jaitbynriew, ki ba ki ruh ki dei ban hiar wut wut shapoh Manipur ban ïakren bad ki bor sorkar jong ka Manipur ban ai kata ka, khnang ban ïoh kata ka jingshngaiñ kaba pura bad kaba thikna ïa ki paradoh parasnam ki jong ngi ba la shong shnong mynta Manipur la jan 100 snem. Kum ka seng phi ai jingthoh ei ei sha ka sorkar jylla ba kan tuklar lem ïa kane? Ïa kaba haduh mynta ngim pat ai, hynrei mynshem snem ïa ka shithi kaba ngi phah sha u Biren Singh ngi la ai copy ïa u MP, ïa u Chief Minister ba kin shim khia lem ïa kane ka mat. Ïa kata ngin ïa pynbeit namar mynta ngi don ka General Executive Council bad nga ngeit ngin sa ïoh ban ïa syllok ïa ki mat ki jura ha kaba ïadei bad ki, nalor kiwei kiwei ki issues, ngin ïoh ban ïa syllok ïa ki issues kiba dei bad paradoh parasnam kiba don sha kiwei pat ki jylla.